Shukor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ni kiseng bahalang na po karilom jaintia ya kabala tip kum ke jaintia National Council mentakas ngi ke arbo kendai trik yang arajar arbo saw kala lej ban IT di kador khas ho sembut menteri rangba ke jela ubak prestun tinsong bandawa weng kisipai Border Security Force checkpoint na East Jaintia Hills District nakabenta ban penklan ke kerdap talasi kenang ban la ban te la kam ya karung kami ki barjela na po kathan East Jaintia Hills District ya gani kejingnya kendo la yalam do presiden jong ka seng ubat sambor mi lingdo ha ka baula pentim mana kejing don jong ka sipai BSF kilami shibon kejing syak thambor jong ki patba ka district ka bala pentut ru ye ka rukom im jong ki breu gani ka than komta halor kani ka JNC CEC kala dawan ka sarkar bakade ban weng mardor ye ka check post jong ki BSF ka badan hasona perdi umblo bat dona nakaliang ubat sambor mi ulo ongru balada kini ki sipai BSF ki badan hagani ka than kim la ban trei bhai la ka kamram ka bala ben shet haki kumno kin la ban ai ka jinya da ka pura ye ki pat ba ki ba shong ba sa hagi than khapun kami ni wan naga Jaintia National Council Central Executive Committee tahadin ke jingmi jong ki kendung kendram apo ka district ke jongi apo East Jaintia Hill District nagadau ke jingbu gate jong kini ki BSF apo highway apo jingkai Sunapur dalam tang kataru ke jingdon jong kini ki BSF kalong penpan ke jingtut ya ki trairi ki trai muluk namar lada kini ki beriu ki wan yeu kum nak lihat na lumsnong banle che umkiang chata tashara ba chakisnong ki jong ki cha check bat ki syak pendik ha kini ki BSF nak kataw ke jingno ba ki kit ya ki mar ba mut penyat sebab bangla ta kene ke jinglek jong ki BSF kala kata hadu kata ya ki bayat bayang na katu ke gate da ka jing sngau khia wat hakini ki sengi ki bala debru ki la don ki seng mahalang ki bala ni padba ban persya ya kato ka jingdon jong ki BSF tengi na kalian ka JNC kum ka seng ka ba napo natin napo East Jaintia Hill District ngimla shu ban long tang kinong pekai na ka punta ka jing jong ki padba temta ka sengi ngilayo ban ikendu ba di Deputy CM i balong ru ka jukapor kum i Home Minister ban ikran halor kene ka jing na kalian i Deputy CM ila itu ini haba ka jing sha na kalian ka state government kila depan sna ya kata ka district coordination committee ke baka state government ni kala ibor ya kini ki deputy commissioner jong ki district bapar bandandor na kata ka coordination committee ha ka baki he jong ki BSF ki bodan apa kato ka thain ru ke deban don apa kata ka committee ba kunju ru kiran ba snong ban ekran ya kini ka jing jong pajba anre ha bangi tipat na kaliang jong deputy commissioner jong ka East Jaintia Hill District hadu mentaman ne umpat la halor kene tena kaliang ka jong deputy CM ula beta ingi ban yakendu ya u DC jong ka East Jaintia Hill District ban yakran halor kene ka jing jong ki pajba ba la kran shairu ba ka jingdon jong ki BSF ang to kam dan jumud namar ka East Jaintia Hill District kam de ka jaka ka babun kita ki sengla no lene ka de ka jaka ka ba chongsuk chongsain te ngi kwa ya ki BSF ba kindon support border ni ina ki por kine ki khar bangla ki bandrung support ka district jongi ki penyap ya ki produk ki prasnam jongi ki penmensau ya ki produk prasnam ki jongi ngidang ya itang mana kaniru apo ka video kala viral support social media bagini ki khar bangla ki kabang mau ya ki turis ki bawan support dau ki tengilengo ba syai ki don ki BSF hakum ki tu ki por ba ki produk ki prasnam jongi ki syak thombor na ki ki BSF ta ka baan ka jongi kendu jongi badu deputy CM badu home minister kalong ban pengklan ya kini ka infiltration check gate ka bodan hapo rata cara namar ngiteng violasi hadin baka sarkar India kala penteri kam ya ka CEA tengiteng ha ka kum ka jing ong jong ka sarkar India baka ni ka CEA kan umla ban kata aki jakau ki bodan ka district council ne kita ki 6 schedule area andre na kalian jongi ka sengim pat snusngan ta kum tangi kwa ya ka sarkar bakan pengklan ya kini ki infiltration check gate ka bodan hapo rata cara dan kalian jongu Home Minister ubade ka jukapor deputy CM ula kular ngi kesen bana kalian ka jongu unsa simkia la kini kimat jingdawa bana ka jukapor ubade ba kini ka BSF la shai ka singi unsa kendu badu deputy commissioner jong ka East Jaintia Hill District hato kila form na ya kata ka district coordination committee ka ba ka state government kala pha iki ba ki de banla